kawai kani ka jingkwa lani ka jing terang kalong kamnyar bangin yoi ba kisnong lani ki paipa jong kisnong kita terang ban yo sngeu kumba pi kwa kalong per kani ka jing pedang hangni hachnong tong sedang nadu bangalaya linti ban penklanya ka parti syakiwei kiwei ki jaka kani kadai ka sin ke bandingkong bangayoi ba kinong song kilaya milut nata kinong alam snong kia snok tilang nado kajing penkrep krum nadong chedong hakani kajing yailinti haki babun ki jangka ngadang hap ban batal ni ban monitor ya ke ban priang ya kani ka jingalang henry hawa ni potong seng kam don kam show yangi bandang batal ni ban dang hapan hikai henry gilioi pada kajing terang bat kata kajing kwa kajong pi ban yosngeu leni ban yoi leni bangin wan hagani kesnong kajong pi kala urlong bat kala jia mentagasngi te hagani ka por ngane keleng jonga nganong kren sepang ke parti namar i presiden rang bajungi isa kren syai hagajing ide bat kanong rim bat katong leni bat kata kajiyo i jengai jong ke parti henry kum utrai jong kani ka konstituensi namar baro hagani ka snong jong pinga trai kibabun pila itu yanga namar ngi sa marjan nga sang te po mul meliang kani ka MDC konstituensi jong iro kadang dei hagajo ka konstituensi kibabun kiba itu yanga kibade ki parlok kibade ki kong kibo ki kha kiman kibadan chia dei hang ne potong seng tingam skeu nongwei shu ngala skeu trai habang ayeng hang ne te ngadon tang kini ki kendiat ki jingkren kum ka jing ai nuksa ye pi kum ki nong song snong jong kani ka snong tong seng bat kum jo ikini ki para nong song snong hapo kani ka sutenga nong kle constituency te kai ka bangamut ban kren lene ban ai example ya kai kani ka jinglong jingman jong kani ka dong ka thaing ka jongi kani ka thaing nong kle kani ka ilaka nong kle kadai ka wai na ka ilaka ka ba paunam na do ki por men shwa ka paunam ha ka rep karyang kuba kini perlok kile sakhi ba ki don kini ki petor kile kha bat kini ki trasnong hang nero kia im da ka rep karyang kia im da ka ri jingri te lengba jong kini ka jinglong jingman jong kini ka ilaka nong kle kan bangana berkat ka ai ka kubor lene ka ai ka jingkren ka bangan kren hatong seng te kala wan kini ka jingun ngile kala don ka wei ka message kan itu pi ba wan na kani ka dong ka thang ka jong pi baki kwa ban kren sapang kani ka jinglong jingman lene ka takaburom jong ka snong nong kle ka ba hadu menta pidang bat ngathra banga umta pi as nga kulmar ka ikata ka nam ka burom mo ka bangi kum ki nong kle ngi sayo kani ka nam ka burom ka ba ka kani ka thain lani kani ka ilaka nong kle ka sayo ka dei ha ka jinge dei bat ka rep karyang kani ka record ka ba hadu menta ka kani ka thain nong kle ka dangbat ba hapo kani ka jela ka jongi ngiyo i ba pun kinong rep ki rep na ka betaban pendapan biang ya ka ye ka hat ya ka chnong ka thau ya ka jing ka sem henry hakata ka jingya hakata ka jingya rep hakata ka jingye khi ngidang pendon kam ya ki dawai lening idang pendon kam kita ki chemical ki baper na kamentaban yonong hakarep karyang henry hangni hapo ilaka nong kle hadu menta ki briu kidang erep yokpa yokhau 4 pendon kam sbo nang tai ki jhur kitor 4 don pendon kam ya ki dawa desin den na kani kadaw ba kani ka ilaka nong kle la itu ya ka lengba ki produk lani kita ki jingpen mi ngatherai phia kubur nga ba kino ki jhor ki jep ki so ki pai ki bami na kani ka thai nong khle ki long ki bakhoj ki bam don kata ka bi lane kim don kita ki kenjadawai ki ban penma ya ka koi ka khia ka jongi ngang skem haba phi penmi ya kini ki mar ki jong phi penmi sitai se yeu sutnga lang ni sitai cleariat selar mbai se juai ngatherai philioi baki babon kini ki saheb sarkar lene ki briu ki dia be ya kani ka jing penmi ke jong pi ban yo ban thit
namar ka long ka bakhoj teleng ba kini ki jing le bha ki jong phi ke ba phi dang yo ya kata ka nam ha ka ba phi pen mi ya kata ka jing pen mi ki jong phi ha da kata ka lenti ka bakhoj ka bom don jing mai ei ha ka jing edei bat ka ni ka koi ka khia ka jong i tegai nga ba nga mut banong lengba ini inuk sapor nga nom shimshu ka por na mar ngidon lai teli ki program hadin kani ke jingelang salai sete sipo narwan nang na po narwan nginlet pat sete sipo larmbai ti ngangi scam ba lengba kani ke jingwan ke jongi habang iya keleng tang kani hi ngakwa banbu ha ki jimut berkat ba ga donor ke jongpi ba phin kan mau ya kani ka voice of the people party ya inong elam rangba jongi ya ki nong elam jong ka party ha ka jingduai ke jongpi ka jing ya lenti jong ka voice of people party ngim don spa ngim don peu ngim don henry ngi ya da kata ka jingelam ka bang ngi kmilenti ba kadai ka jingelam ka jong play ban mi shakmat ban yada ban mi shakmat ban yada ya kani ka ri ka ba i ke jong i ka bang i baki umsau ki wan ban rong ya kani ka jat ban riu ka ba i ke jong i teleng ba kani ka jingkren ke jonga sigau bha ban ken mau nadu ki knarit ki ba nadu por pengawan sini kia perta haupra ti hadu ki kon samla kilong kmi kilong pa duai na kabenta kani ke parti ke jongi pinyo i ba ka don ka jingkala namar ba ngi kwa bangin ya da kata ka jing penyai ke jong ble om da kani ke jing penyai ke jongi parabriu namar ngi yo i ba kani ke jing penyai parabriu ke jongi yo lesi kan kunno tang si por ndai ngi shania lembaga jingger chan ke jong pi lembaga jing snok tilang ke jong pi ngi scam ba kani ka voice of people party ha kerta kabadang lung kabadang rit ha kerta kabadang asnem duna ngai scam ba ka jingger chan ke jong pi mentang inang la ban jam na we mau jam shao we mau jam teleng ba kani ka jingkren ka ba khndiat ke jonga kan mau kumba philong ki ba khoj ha ka ban penmi ya ki chur ki thep ki so ki pai penmi ya ka jingmut jing perkhat ka ba khoj da ka ba phin kan taj mardor ya kani ka spa ka peu ka ba wan ban penbe ka ba long ka ta ka bi ka ban te mrau yangi kum ki paj ba nong shisnong phai hasudong jong kani kadong ka thai ki jongi phinyo i ba ka don ka jing sha hirtma ka ba jar henrei ladam don ki ban mi shakmat ya ka ban yada manupat ban yeng tigum ta ngai scam nga khot karpat ba phin yami